Ecclesiastes kalenong kabalay don kaayom ya kiai barok bat kapor ya kajingtmu barok hapo kabeneng tu belai ulapli hangi ya kene kalat bangin yo ya kene kapor bandon hagene ka yeng ka bakentang ka jao banwan banwat ya ka khmat ka jao ujisu ulakren dagabashai haumat hayas nriu lenong dekat lai pulai ngipule gitu ki kenten wong henrei pinya wat shwa ya ka hima ublai bat ya ka hok jo bat ya ki ai baro on sa ai lang tam hapi hoi kumbang ong menta kadon kapor kabangin ya trei yakta kadon kapor bangin ya lek yawan sheki kam ki jam henrei kadon ro kapor kaba hapdeng jong kata ka jingbon kam hapdeng kata ka jingyabe ka jongi henrei kadon ken kapor kaba ngihap banwat shwa ngihap ban bu ya ublei hakmat ngihap ban wat shwa ya ka khmat ka jong ublei bat kata kadei kamon ka jong ublei naga benta jong ilang baro iwe piwe tau ublei un kerkhu ya pi kibalayawan shagane ka bible study kibayaiwan nakaway katayaw siya kaway pat. Ublain yay karsyan bor, bat ublain bat skam yapi, baphen nang bang syuk-syuk. Ya kaktian ka jong belay, haga jing ka jong pi. Bat pinwan mday tang bawan Bible study ban pule kaktian ka jong belay. Henry, halaki jong ki ying ki sam jong pi. Pinyai kan mau ban syem ya kaktian jong belai ban puson ya ka ban penlut ya kapor sipor haga ban sngap bat syakskor ya kaktian ka jong belai tau belai un kerku yang ngilang baro iwe piwe tingin ya no syaprang ngin ya beteng ya kanika subjek kabangila ya keren syapang kajing paiden te kumto ngilaya poi ngilaya keren ya ka poin ka benengkong ka ka jing paiden ban ngala ya pi kumto a b c d hakani ka tayo baladap ngilaya keren ya ka to ka poin d ka jing paiden ka dei kata ka jing paino na ka gospel babah ka jing penem kabada ka jing ai ublay syaki wei pat ki jing hikai bakla ne babakla ka bomday ka gospel ka basisha hakini gisngi ngala adap keren hagade ka tayo baladap ngila ya keren ya ka jing mi jong kita ki prosperity gospel preachers ki bayalap ya ka prosperity gospel which is not a true gospel. Bat ngila ya keren ya kata ngila ya snuto ngila ya syai bangim day ban syak ya lambakla namar lada ngisyak ya lambakla syato kamot bangila paiden no from the true gospel naka gospel ka jing penem ka daka jing ai jong belai ngila paiden no syakita ki tetangin nam ya keren show ya kita ki bala dap mentangin ya point no syaga main point 2 mo tongin tho kane ga main point 2 ngin ya keren ya kane ki daw jong ka jing paide ki daw lani ka ga ba penlong ya ubriu ba on paide ki daw jong ka jing paide ka ba penlong ya ubriu ki daw ba ubriu upoi sya upot ban paide namar ba kadon ka kadon ka kabale se mangi lane kiwe ki bapet kimla ban ito re kila don ki ki ba ubri ulale lane ki ki ba ubri syam lale dei na kata kadau ba usap paide to ngalabu ya kene ka point ka ba tongin tho kumne ka ba ka jing ken sting ban yai ne scam hagi jing duai ka jing ken sting ka jing ken sting ban yai ne scam ha ki jing duai
ha ki jing duai bat ha kaktin uble to ka jing ken sting ban yai ne skem ha ki jing duai bat ha kaktin ka chong ble kani ka kantin ken sting kadai ka kantin ka basisin perkat ngisngau kam lei ladangam duai ro ngasngau kom bakabiang mo ladanga syuduai malu malaro ngasngau kom bakabiang kata gede kecing kensting lese lada mduai ro kasngau kom no mo namarba ngilong ki kristan ngilong ki kon ke jong belai te syuduai la kaduai bible ro pule la kapule to lada empule ro ya ka bible sengau kumno te to pule la pule ka bible kata ka jinglong ka bakum kata kadai ka jing kensting ka bangim syam lale ya ka daga donot baro ka bangim syam lale ya ka daga jing terang daga jing syram rei ka basule tang dep tongin ya pule ka bible Lukas arvosau saupel Now Lukas kelenong gaba arphosau kadikhat gaba saupau ni pule ya kato ga jingja hagapor ba utrai jisu ulet shakper Getsemane ban lek duai uyalam rengkat bat kitu kisenran kejo arphosau balai peu ka bible ka ongkumne kalaja te haba udang syongbam batki em Lukas arbo sau peu ngamut kaktin ka jong belai ka ongkom ne ma kadon ka jing baklang tom dei ka arbo sau naga gospel ka jong Lukas ma bakla to ka lenong ka ba arbo ka dikhot ka ba sau peu ka bible ka ong haba ulala apoite hakata ka jaka ulaong haki to ya duai ba pen hap haga jing pensoi to ya duai ba pen hap haga jing pensoi haba ujisu lalek ban duai haga ka kper Getsemane teka ei ka balacia onda kumta ujisu ulakan riak no nagi senran jau ulayat kumbashi padamau haba ula dem lagi khosiu ula duai ong ka bible bahadin kata ujisu ulawan pai syalagi jong ki senran bat haba ulawan pai usyam yaki bagi yok thia kata ka jing kensting ka jong ki senran ke jong jisu ni pule ka bible ya kato ka jingjia kato ka story ha kato kamet haba ujisu lek ban duai hak per Getsemane hapdeng ka jing leng a jong ka mensem hapdeng ka jing dap jong ka mensem henrei enda haba ulawan ulap ye kini kisenran bagi dang yo thiak lengai ti ka ei ka bangamot ban ong hangto ka bangi yo i kalong ka jing kensting kisngau kumba ka biang mlelei mdon ei nduai ya ka ei Sngau kumbom don jing ya le sngau kumbom don thma sngau kumbom don jing nduai ya ka tongin shu ya shong kumne ban ap yo jisu ba ulet duai kam hang tai kendiat ngingin shu ya shong pen singa nyang ne nai duai mlele mdon kano ka jing per mdon kano ka jing ma ki ai barok kilong normal hakata ka jing berkat jongki dei nakata ka daw ngau sngan kensting klem syarai klem duai hadin andala kem yo jisu hakata ka met barok kia pet bat kim tre ban ya bot yo jisu kiting bagi laya ino yo jisu marwei wadu Petros ubala klei kitu ki kenten ki bangi pule nau Yones mo u Petros ula klei kitu ki kenten wong ba dei hano pat bangin dia lek
me medon kikten ka jing embom chukot trai ngim don chaka shawai pat bangin lek ngim don chaka bangin dang pet shano bangin dang lek kumno henrei tang hame hi ngin yai ne ngin yai sno hame ngipule ya kata nau yonis nreu kalenong hagalenong gaban riu kadikot kaban riu pun riu ter tong ini apule kandiat ya katu ka jingcia habangi kan mau yo Petros ka Bible kaong nau yonis nriu pun riu ter nadu kata Shibun na kisenran jo kilaya keladin no bat kim ya lem show bat o Shibun na kisenran kabamot kisenran gibashu ya bot mons ngobha omde ya ki khat arngot Shibun na kita kibaya bot mons ngobha yo jisu kilaya kenran din no bat kim ya show bat o namar kata habau jisu la yo i ya kata ulakeli ya kita ki khat arngot piro Piamon ban lek no onda kumta usimon Petros ulayatu au kotrai dei hanopat ngen yalek me medon gikten ka jing embom chukot nalor kine ki ba ula keren hang ne u Petros hakawai kapor haba u Jisu ulayatu lupa baswa ba unre usiar menlen yang alaisin ngiken mau bau Petros sang toruong ngatem lada yapro ngan yap bat me mdei setia bau Petros usyukran bed lane usyukran syongshit ngidei van sngoto ya kata u Petros udah mut shisha ban bot yo Jisu udah mut shisha bala dalong kumno ro bat u Jisu hi ngan bot yo udah mut shisha mdei bau keren bed Rai balai pat endala jia kata kapor ufel kadau ka ufel kalong namar ka jing kensting ban duai ka jing kensting ban pendam yalade ka jing kensting ban syarai bat ban duai enda habala kem ya uciso enda habala tian bishar ya uciso enda habala tokit ya Petros laisin tokit laisin ulen usiar uken bat hangta uken dit benriu thret uyam kthang bat bait donot singap tenang ta ladangi pule na ka Kolosai sau lenong de khot baar hangne ka Bible kaong to yai ne skam haga jing duai da ka ba ap syarai hakata da ka jing aingo to yai ne skam haga jing duai kan nongot na pedeng chongi kiba yai ne skam haga jing duai daga ba ap syarai hakata daga jing aingo long kiba syarai kibriu kiba duai kideiro kibriu kiba it ya kaktenu belai pinam la ban ong banga it yo belai pinam la ban ong banga it ban syakri yo belai tang ba phim ju pule ka Bible phim la ban ong ngate ngaduai ngate ngaminot aga jing duai handrei ka Bible phim ju pule kabom la ban long lane kabom la ban long ba phim ju pule tang ya ka Bible bat phim ju duai ken mau bahaya kata don bon na pedeng jongi ngismat ban pule ka Bible kam tam lelei ladak karung gamen sim bakwa ban peni banga kam nang ngakam syampang kam tam hagi Sunday school haka kelas rangba lelei kam tam karung bah ka bakum kata ka jinglong ban peni banga kam nang smart bah ban pule Bible testa bah ban pule Bible hendrei ka jingkeli ka banga bu galong kumno syapang ki personal prayer ki jing duai ki bashimet pat hato ngismat neem ban duai ban yasat ban wan kamat jong belai ban jet yela ka jong ka jing em bon sin ni fail today namar kata kadau habang ya keren ya ka jing duai ngimla ru ban penyaklat ya ubriu uba duai bad ka Bible ngimla ru ban penyaklat ya ubriu ba it ya ka Bible lembat ka jing duai kine kia ya lang teladang ila kensting ya ka jing duai bat ya ka jing pule ya ka Bible kata kamot
kata ke dekat dau ba dau san kaba penlong yu breu bo un pai den no bele nganget bangis ngoto tong ini apoi syaga point kaba bi kadau kaba ar kaba bi kalong kane kajing ngau bet ngau biang yalade kata ke dekat wai pa kajing ngau bet ngau biang yalade kani kajing ngau bet ngau biang yalade kani kamot ba ubri usngau ba ngam don ai kabaduna ngalek sejingeseng ngaya syem benta hagi program baper ngalong rang ba balang ngalong temen basan ngalong long kemi ngalong nong yalam jieseng gentei seng samlakum ta terter ti ngaduna ayu ngamdon ai ngabiang ngalong normal. I am a normal Christian and I live a normal Christian life. Mdon kano kaba duna lane kaba per kaba biang haga cing em conga ngabiang ngalek siki cing esa ngalek ki baro. Kawan kata kajing sengau kabakum kata. Bad kata ru gade gawe niki dau ba dausan bau beriu kelem. Nengkong korin shipau kan ar ka Bible ka ongkom ne. Nabakum ta uta ubamot ba uyeng toon sumar yaon kelon. Nabakum ta uta ubas ngau bet ngau biang yalade. Ubas ngau ba ulang normal kata kajing em Kristan jo. Ubas ngau ba amdon ai ban perkat ban pikir lane ban kiar yalade na ka ai. Ubas ngau ba om dan kam than banda duai banda penlek jingmot ban ya kesai kemat jong belai tuun sumar yaun kelon baga jing kelon kalak ban long ba om dei ba u kelon ngap ba om dei ba u kelon ba lek jing seng show ngidei ban ngau tho ban penyap her ya ka jing pai de hakata karukom kalak ban long ba ubri syam la phaidin haga balek jeseng kalak ban long ba ubri syam la phaidin haga ba pule Bible kalak ban long ro ba ubri syam la phaidin haga ba duai henrei ka jing phaidin ka ba umdon bala ban yoi haga donot ka ba shisha ka jo haga jing ya dei ba ublai kadi kata pi ibon ba ki normal Christian mo ki Kristan bayalong pat ba barok bun ba tenrei kadon kajing paiden apa jongki syabar ngemla ban itu biang nadong syadong kami per na gibriu ki bayo hateng ni lap ye gibriu ki badon ya kajing pangkansa mo omdan bayo iya kata kajing pang bakalabam hangno kajing pang kababampong kalabam hangno hagi benta jong ka dekat mat jongki mla ban yo i kum baju uyaj long normal tat enda haba kata kajing pang kala aidak banda bala le kites lalap bagade kansa badai hang ta ba ubriu mar kum tahi mar sentip kum ta kram ulah hiar ulah no mensim la do jingkermen bat ki babon wat ado kajing yapro kajing em baken jaman sem kalong kum ta kajing paidin kala trei lupa hapo do not ubriu i kum ba ubiang i kum ba ulang uba yaj bet bat hauro halade usngau biang henre kajing ade baru belai layap kajing ade cha baru belai kajing paidin kala trei kajing em cho badai namar kata-kata upol ukentu yaki kristana korin banong bau ta ba mot bau yeng toon sumar yo un kelon wat ju ngau bet ngau biang yalade ju ngau banong bangabiang ngam lelei bad aga proverb arpun nyau lenong kot baneng kong ro hang tu ngi pule kitu ki kentin wat pensarong yalade syapang kabala syai naba mem tip ka ei kabanja ha kabashisngi
khi thia man step phem thep kan ja ayu ya phi hakato kasngi te kumno ngin pensarong ngis ngau biang ya kabala syai mo habatang ka ba mentang kasngi ro ngemla bantep tena phi khi thia man step phi perkat o ngan em ko maju em ngan ya ko maju ya ngan le ko maju le Henry pemtep hakato kasngi kan ja ayo ya fi tabalay ngin snow sarong balay ngin snow bet ngin snow biang ya ka jing em ka changi kane ka jing snow bet snow biang kapenlong yo ubreu baon bo yo ublay syaden kapenlong yo ubreu baon nam pendam bat wat ya ka khamat ka jong ublay kapenlong yo ubreu baon jengai na ublay namar bo snow bet snow biang nang ta sakaway pat kadaw togin tho sagane kabasi kidaw jong kajing paiden kalong kajing ya lok bat kaperthe man kapon ngajukren ya kene kabentang kajing ya lok bat kaperthe don we perlok jonga uong yang ba walang ngas ngap ha ya ki jing yalap jompi haga YouTube channel ngas ngap ha ya ki kubor ya ki jing keren ba ki jing hikai jompi bat bon sin pi keren ya ka jing penyakhlat ya ka jing don kam ban penyakhlat ya lade na ka perthai ya ka jing don kam ban penkerpang ya lade bat ka perthai bat ngong yo tau perlok kata kadai ka jing khot ka joblai uno ubamon ban bot yanga uhab ban ba ya gadeng kena uhab ban len ya lade badun bot ro yanga lada udang ya kersum bat ka perthai lada udang ya lok bat ka perthai lada udang ya rengkat ban ya kersut mat bat ka perthai lane lada enbo da kawai ka ketin pareng ong lada dang compromise bat kene ka perthai umla ban bot ya uciso ban long u kristan basisya don kam ban ong kublai rijing po snail don kam ban ong telor snow bah perthai kumta ken ban long kinong bot ki basisya jong chisu mo today na kata-katao ki babon ki banget lan ki khon ba e jong blai ki phaide no ki hap no na ka chingat namar ba ki ya lok bat kane ka perthai kalong ka ba bhabreo kane ka perthai kalong ka ba khring kane ka perthai kalong ka ba itnat kane ka perthai kalong ka ba ngau tenat hado kata-kata henrei kine baro kijing pho kijing peng kijing itnat kijing khring kane ka perthai kimlong ki ba shisha penban endang haba ubri ulang ngop ha kane ka perthai ula sya te amrao badum la syuk ban ki nang ta today na kata-katao ubri usap haide no belai umbang syuk ban kiu syaka yeng ga bakentang ga jong belai udan we usamla ubalabut ya uciso baru tahu samla ulang ke jingkermen kabanga ngapet ya tahu samla bat ngakermen ba une usamla unlong we usamla ubahade na bot ngan saong yo kile yarap lem mapi kata ke program syata bangam laj show kile yarap lem mapi syata bagi don kam breu kidon kam nong yalap lani kidon kam nong keren ngakermen ba unlong komta ublay ula penkop ho ya kabor ka bakerpang ba sap bakerpang ula syakri ublay baru labot ro yo ciso Andrei kidon kipor ka jing em ka cho ka bangamla ban ya don bat uman kasngi kidon kipor ki baula persyang ya ka ban ya lek kersyut mat bat ka perthai persyang ban ya kersom lang bat ka perthai anda habang ala ya kendo la keren ya o baru yam hadin nang ta ula kular ban penbet ya la ka jing em bat ban nam le syu kumta Andrei namar ba tre ban ya jengai bat ka perthai uyai ya lok bat ka perthai
Hadin nang ta ulang ngop biang sigi jing di buat. Ba hadin nang ta syui thu lengkot ula kelon ula hab no jeran. Bat la syuk ban kali. Menta ula kelalong unong di buat. Upet na jengai. Wala nang persyang ban be yo. La syuk ban be. Kane ketika jing Kristan. Kapala dengi yallok bad kaperthai, kanne kaperthai kasyat syukur. Kum ka dalila. Ne yo piong ba ka jing jong ka dalila kalong real. Nganget barok nangingi ong no, it's not real. Kamlong ka basisya. Dalila is just a trap. Kadai tangga jing riam kasyang kawya. Kabak mdan lat ban penkelem yo Samson. Day tang ka Delila. Bat kande ka perthairo it's not real. Kijing sngoba jongka. Kijing thala jongka. Kaspa jongka. Kamlong ka basisya. Anda habala yo yakini ki ai baro. Kumbaong Solomon long kumba be ya kaler. I had nothing. Myo ai. Be ya kaler yo ai Solomon wong at the end. Long kumba be ya kaler. Bat baro uang kalong tang kajing thala. Tekan mau ko ki khon ki ba iet ke jong belai. Kajing ya long lok bat ka perthai. Ka penlong ya ubreu ba un pai den no belai. Ngong biang sa sisen ngahap ban ong kumne. Baka jing kidon ki breu ki ba ya long lok bat ka perthai. Henry pim yo ki baki jengai na yeng mane. Pim yo ki baki jengai na jing aseng. Penban pi yo ki long rang bak balang kilong teman basan. Wat adu uta uput ro. Ti Henry kato ka jinglong ka jongki kamdei setia ka jinglong ka basisya. Haba kila jengai na ublay. Kato ka jing lek jing eseng. Kato ka jing yakit kam. Kato ka jing long rang bak balang teman basan lane ruei ka balang. Kato ka jing long ka tang namar. Bagi smart jing eseng. Lajit yaki bagian long kumta. Henry haga do'nut ka jongki. Kila paiden no ublay. Namar kia lok bad ka perthai. Day na katagadaw hagapor election. Day maki ba penbam pisa. Day maki ba ay pisa sibon. Bat nga ju yo iya kataga jing sisya. Bahagi por barok mo ngia keren ya kataong bagi samla ki khon samla ki langop ki jing di buat. O ki khon samla ki lek shalom syawa ki di kiat. Dan teng-teng ong oba ngin ya bam do. Aga sengi New Year mo kanang bagi samla jongi kenam yalet shalom syawa ban yalet bam do shalom syawa ke New Year bagi nam yadi kiat yalet bam do shalom syawa rendela poya ki por election kita ki baong kumta dei maki ba ai pisang ki yalet bam do kamamut ki yalet di kiat ki jo ki brio Day namar kata kadau balai kajia kumta kajia namar bakita kinong yalam bakum kita kidai kibat don kajing yadai bajan bahabat ka perthai ba amen sim jongki kila jengai no belai kila paiden no belai kajing yatip lam kalayap bat don jing sngau ai wala da kile kita ki ai bara day yang ne bangai keren ya kajing sisya ban ong bagadon kam ya kajing pen ya klat Tongin pule neng kong koren kat san lai pulai. Ayu ka Bible ka keren hang ne. Kat san lai pulai. Ka ktien ka chong belai kong. Tu wat sya ban syukur no yapi. Ki jing ya selok basneo. Ki apen puut pelaken ya ki akor babha. Kajing ya selak basnil kamut kijing ya longlok bat ka perthai kajing ya kersumlang bat kene ka perthai haba ong kumta kamut pat bangin lek im no sya klau sya betap bangin lek syong no sya ba wei beriu kamut kumta ringi dei ban ken mau ya kiktien ke jong trai Jesu you are in the world but not of the world Pidon haka perthai.
Henry phim day ki jong ka perthai. Im ya ka jing im ka bakan jabanang hangne hasla perthai. Jacob sao lenong dekat basau ka Bible ka ong. Pi ki bakalim hato phim tip bakata ka jing ya lok bad ka perthai kalong ka jing shun ya ublay. Namar kata lada unoro umon ban long ulok ka perthai upen long ya lade ubashon ya ublay kan. Tongin kan ma. Lada ngidang ya it ya ngau tenat bad ka perthai. Lada ngidang ya kersum bad ka perthai, lada ngidang ya yat bad ka perthai. Kan mau ngilong ginong shon bad ublay. Bad kado kabadi. Kawai pat kadau ba dausan jong gajing hap no. Kajing kelon no lane kajing paiden no. Kabadi gong. Kajing jai pedek. Bat hun haga jinglong basyus aj. Belan. Kajing jai pedek. Kajing jai pedek. Bat hun haga jinglong. Haga jinglong basyus aj. Belan. Kat nongot na pedeng jong fi kiba hun hakataga jinglang kabasyit ruem kriat ruem tongin na ya keren ya ka kriat ngin ong bet kiba hun hakataga jinglang kabam don jing syit hem ban syakri ublay kan nongot na pedeng jongi ngihun pi haba ubriu hun ya ka ei ukwa ban long kumno rakumno uyak sat tengek ban long kumta kumba ukwa henry ubri ubahun kumtu kumba ulong dan jing yak sat nganget bingis to ya kata ladangim don jing yak sat ban long jiba syirham haga jinglong kristan kabamut bangi hun haga jinglong basyus aj belam Bat uta ubam hun hagataga jinglong basyus aj belam uyak saj man ong try pendap yang ada gabor chome try lada kadon kano gapap aga jing em chonga lada kadon kano gabanga kedop aga jing em chonga kaba khanglat ya ka jing ade ka chonga bat me kaba wit kaba thot ka jing ade chonga bat me try lada kadon gabakum kata penken riak no nanga ngakwa ba men pendap yang ada umen sembakoi ngakwa try bangan em ka jing em ka basyir raham ngakwa ban syakriya me ngakwa bagane ka jing em chong akan long ka jing em ka bamen pendon kam naga benta ka buram chong me ubreu ubam hon ya ka jing long ka basyus aj belam uyak saj kumta bad uyale shitam man lakasngi bad ulap ya lade hagawai kasngi ujab hagawai kasngi usyaram uwan biang hakmat jong belai banong trai Mentakas ngi nga syarem. Henry ngamdo jingkar men try namar medon bat nga. Mitip ye gijing telat ber gijing duna chonga. Ngan yayak saaj try. Ngai ka kubor. U kena kalai senam. U Austin napo Australia. Dang menin men sisngi kubor kabami mo. Sau kenta. U jingi ka duriau kabaki jingat pelong giba syirkai. Kami bat arngot ki para chong o kisakot hagaling rit kabala jengai naka rengkeu namar kara galaer ya ki satai hagapor gidang syong sngo baha harut duriau ukena uba jengi ya katoka duriau anda ula persyang ban jengi ban lewat jengi arab 100 kilometer jengi ka duriau rengkat ki karen bat ki waves chongka anda habaulah persyang ban jengi katokan ne usngau baka wit kene ka life jacket ulau no yaka badu jengi kumto kumba ulang tanggawe kaba ule kalong he keep on praying uduai bat yai duai bat udah kularu hakmat jong belai ba ablai anda haba me pelaj yang anang ne
ngan pediang no ya kajing penbaptis bangan long Kristan ubapura. Dan daulah poi sesiliang ulah yap ler na poi harut durio. Hadin katokat ne ulah la ban lejwat yaki bor ki badai pej banwat ban yo ai jing Arab. La yo ban lej ai jing Arab ya ka kemi badi ki para ke cho. Ki balasak ko la shipau kanta hapedeng jong ka durio. Ublei ulang ubakrau. Ka jingdon ka thong gabadon hau tau kena gabapen la yo gabapen la yo. Bon yaksa ja kata ka durio. Habdeng ki web sebat ki karen rengkat ke jingma nagi syak ki badan hangta kabapen la yo kalong udon ya kamensem ban ong bangan yaksa la kalong kumno kumnoro namaru blai don patnga anda habala keliyo tau kena ang kumno melak ban le ya kini ki ai kumno melak ban jingi nang tai syado syanesha roduriau ula jubab badu ong bangas ngotho om dei manga nrei ublei ubale ya kini ki ai paro pi ke jing em Kristan ngamot ban ong ladangi hon ban susak kot hajo ladangi long jai pede ladangi ong kumne kumbangalong kabiang ke jing em Kristan ke jing paiden kala ap lupa lada phim paiden lada phim pep jinga sengro andrei hagado anot la paiden namar habangi keren ya kajing paiden ngakwa ban ya gajo si gajo ban ong ngim ya keren te ya kajing paiden tang kaba ubri umlet jinga sengsho lane ulat dikiat la poi si kapertai andrei bangi ya keren ya kajing paiden ngia keren ya kabangi paiden shwa hagado anot walla dangi don kamet haying mane piu belai kwa yang bangin long gi Kristan gi basyuhun hagita gi jinglong gi ba peja gi jinglong gi ba belem uong ya gi Kristan haga balang lodi kaya haga lenong balai jing penpau khat bakhat san uong ya gi Kristan halo di kaya tongan pule setang ke nega dekat ka Bible ka ong ngai thu ken ya gi jingle jong pa ba phamlong ka ba khriat lem ne ka ba shit ngada kuat dik bapandalong gaba kriat lani gaba shit khat kan reu gumta naba palong gaba shus kriat ruem shit ruem ngan sapri no ya pa naga sentur chonga gaba mot ngan kentaj no ya pa kata galong gaba sngo sherkai lada kano ka jingbam gaba nda pila kumngoj hakten Pisngau bakabot lane kambang kakthang ngengej bapi benteu no yaka baru belai ru uong balada pamlong gabashirham ngan sapri no yapa kabas ngau syirkai kalong ngin long gibala syakan taj no te tau belai un yarap yangi leng bagi ni ki sau teli ki dau jong gajing paiden bangin yet yalade yo bakumno mangiro ngila paiden no belai un kerku yangi ngin mi na kan ka yeng bakentang cho rengkat bat gini ki jing shisha ki bangila yo ngin ya bo ka jing duai haga bangin ya duai lang haga ni kapor ngin duai na ka benta ya lade ngin duai na ka benta ki bahayeng basam ngin duai na ka benta ka balang ngin duai na ka benta ki para banget jangi keleng ki jaka bau belai un ya rap ban bat scam ban penrham ya ka mensem kenang bangin la ban syakri syarham yo haki por baro tau belain kerku ngin ya yang lang baro ngin ya duai lang